Ki nongtrei casual ha North Eastern Police Academy Ri Bhoi ki la ud ba mynta la hynriew bnai kim shym la ïoh tulop satia, kaba la buh jingeh ha ka khim khaid ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Kitei ki nongtrei ha NEPA ki la ong ruh ba katei ka jingbym ïoh tulop ka la pynlong ïa ki ban leit kynduh bunsien ïa u director, hynrei katei ka kam kam shym poi shaei shaei ruh. Ka kynhun ka kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan tuklar lang mardor khnang ba ma ki ruh kin ïoh ïa ka hok ban im. Nga dei Raplang Jalong. Te ngi wan hangne mo na ka liang jong ki ba trei casual ha NEPA mo, ngi pynpaw ka jingeh mo haba ïadei bad ka jingïoh tulop ka jong ngi mo. Mynta la hynriew bnai mo ka la long. Te long ka shem jingeh ka ïa ka ïing ka sem jong ngi mo, khamtam ka ïadei bad pynbiang ki ka sem ki khun ki kti jong ngi mo. Te Mut ruh bad khamtam ka jingud bad kine ki EPF, ki ESI mo, katba ka jingud na ka jinglong jong ngi mo, na ka tulop jong ngi ki la ud, hynrei katba ha ka account jong ka EPF kam don kum kata ka jingud jong ki mo. Te Te kyrpad ka ïa ka sorkar Meghalaya mo ban tuklar lem mo ïa kane ka kam jong ngi mo, ban pynrong lang ïa ki jingeh jingjynjar jong ngi mo haba ïadei kane ka kam. Khamtam, ngi la leit mih mo sha ki labour office, labour office ngi la ai ruh ki application sha u director. Te haduh mynta ruh kim shim khia ïa kane ka kam. Te ngim sa kein ban wan hangne ban pynpaw ïa ka jingeh jong ngi haba ïadei bad kane ka kam. Te lada ka sorkar Meghalaya ka pynlong isynei na bynta jong ngi ki nongbylla ban pyntuklar lem ïa kane ka kam. Khamtam ngi ba don khun don kti, shaei ngin wad kein ïa kata ka ram. Lehse na pdeng jong ngi don mo kiba don lun ha bank lane ban shim lun malik to, te ka lun lehse ka ram haba ngi shim te ngi hap siew ha ka por ba biang. Te lehse ka tulop ngim ïoh te na kaei kein ngin siew, ngin wad ïa kata ka pisa mo, bad ka hok la jong ruh ba ngi dei ban ïoh ruh ngim ïoh te long. Ta kein ka shem jingeh kein ïa ngi. Ta hi jingeh la kyrpad ïa ka sorkar kein ban ïarap lem ïa ngi mo, ban peit lem ïa ki jingeh ki shitom jong ngi. Ta hi. Ka pisa ka tulop haduh mynta ngim shai kein. Kano ki ai ïa ngi shi sngi ngim tip. Long, na ki tulop ba ngi la ïoh, ki don ba ïoh 9000. Te ha uwei u bnai ïoh 10,000. Ha uwei u bnai pat ïoh 12,000. Haduh mynta ngim sngewthuh kano ki ai ïa ngi shi sngi ruh. Long kim pynshai te ïa ngi. And plus na ka liang u director ngi la phah kine ki kot application ngi la ai sha u. Haduh mynta um shim khia ïa ngi, um ong hi da kano kano. Re hangtei te u director u long kum u trai kein ba peit ïa kata ka jaka, ba peit ïa ngi ki nongtrei baroh hangtei. Mar shisien ong director shi kyntien ngi hap kohnguh te. Ngim lah kein ban ïoh, hynrei haba dei ba ka jingeh bad jong ngi um lah kein ban ïoh, ngi lyngngoh kein ïa kata. Ka director um lah leh ïa ngi te. Namar ngi don tang 62 ngut. Hynrei da u kwah ma u ban ai noh ka tulop jong ngi tang hapoh shi taïew la lah. Long ka bor jong u ka don haduh katta kein director te, ka bor jong u ka khlaiñ ma. Hynrei ka lyngngoh ba ïa ngi pat U Blei te u leh kumne. Te 62 ngut ki don ba dei hapoh hospital, ki don ba dei hapoh office, te ki don ba dei hapoh field. Te kum nga hangtei te nga dei kum carpenter work mo, kum nongtrei carpenter ka. Te wat la nga taruh ngam leit exact ha ka kam ka dei katkum ka, kum ïa nga lei nga don diploma certificate mo, nga la don nga la ai. Hynrei ka kam katba shah ba ngi trei. Te ka shah carpenter ngi la shah da ka dei ka kam ban hap ïarap shapoh building ruh ngi leit. Te ha ka kam ban ïarap ha ka cement ngi leit. Long katba shah kein ngi leit. Te ïa kata to ngim kheiñ ïa kata mo, ngi leit trei, ngi trei mo katba phah ma ki. Hynrei nga long ïa ka tulop leh kein mynta mo ki set. Katba phah ma ki ngi hap leh beit. Kum mynta example kum ha ïing director. Lada ka kam kaba hap shah ba ngin pyndep, ba ngin dei ban pyndep shi sngi mut ngi hap pynleit bor shi sngi, teng teng ngim leit bam ja ruh shuh, mynsngi ngi pyndep shuh ka kam ngim leit bam ja ruh. Long katba shah ka ngi sdang ban trei kumto naduh 9 baje mynstep. Te ha ïing director lei da dei ka kam ba shu kan dep noh tang hapoh 6 kynta 7 kynta ngi pyndep syndon. Mut 9 haduh 3 baje ruh ngi trei, haduh 4 baje ruh ngi trei, ngi sa leit noh syndon sha ïing to kein. Long ka jia ngi bam syndon, da wai syndon, da dep syndon ka kam ka jam kein. Haduh katta long ngi sacrifice lade ruh, haduh katta ruh te da dei ba shah ka kam ban ïoh kein. Te ngim kheiñ ïa kata, hynrei da ngi leit ïakren bad ka tulop te. Kaba mon ngi leit trei kaba mon, ngi tap kaba mon, ngi leit kaba mon. Nga kata kan sienjam te. Mynta ha shi taïew ngi lah ban leit tang shisien, arsien. Ngi ruh ngi thngan te, ma ki kim thngan te, ngi te ngi thngan te, lehse ma ki kim thngan, ngi te ngi thngan, ngi hawar te ma ngi thngan. Hawar ka lad ban ïoh bam, ban thngan te. Ka long ba lah te ïarap pyntukla lem mo ïa kane ka kam jong ngi namar 6 bnai ki don ne kiba lah sah byrngem ha ki lok ruh mo, bapli long ba wan trei khnang hangto ruh ban im ja eh, hynrei mynta ka ja ruh ym ïoh, khaw ruh ym ïoh, pang phone dawai ruh ym ïoh, bai light ruh ban hap siew ruh ym ïoh ma, shu pan kaliang nano nano. Te mynta mano ban ïarap siew bad ïa kata te, ha jingeh. Kata ki sngewthuh ïa kata ma ki lei, kumba shu pynpaw ne ma ki lei kin slem ki permanent, kin long ki permanent staff ne. Kin slem tulop tang arsien ki la ïoh, ki la khnum, ki la khñium, ki la ïakhih to ka office. Balei ym poi tulop. Ki permanent lei katkum jingtip lei ba ngi tip ha ki ka tulop jong ki lei. Shaw kut bnai tang shi tarik ruh kim poi. Mut tang hapoh 30, 29, 28 tarik la poi tulop. Hynrei ïa ngi khyndiat ruh kim don jingpyrkhat kein.